Kumble pi baro na kaliang kadudarshin kadra shilong ibidang subhai pi shakatup kubor mitaga janmin. Shwaban pash ki kubor ki bamna impechwa ki mat pakong san. Ajingkren umintri rang ba'du kari Narendra Modi lingba jong ka video conferencing ha ka jingelang plenary session of Eastern Economic Forum ha Vladivostok, Russia. Onlet jeshin benta umintri katna iya dari Rajnath Singh ba umintri katna ki kambari US Jaishankar sha ka jingelang India Japan 2+2 ministerial sha Japan. Pli perda Menteri Rang Bak Kejelau Konrad K. Sangma ya ka Mauring Keneng CHC. Bat penbena kaseng HSPDP ya ka kerteng usanjit kensai Shangrit kum kertong kaseng uban yakona ke Nongstan constituency ha ka jengelang ka bansalong ha usnam arajar arkulai. Ki khubor ki babnya Menteri Rang Ba'du kari Narendra Modi ulaong baga India kalong ka bakloi ban penklan ya ka jingete elok bat ka Russia halor ka mat bay day bat ka Arctic. Haba ajeng keren ka jingelang plenary session of the Eastern Economic Forum arhajar arpuar ka bala penlong havaldi Vostok lingba jong ka video conference Modi ulaong ba ka don ka jing pli lat ka bayar na ka benta ka jingete lang ha ka liang jong ka boarding. Ulaong baringkat bat ke boarding ke India kalala aru ban bay tengkai keri Russia ha kaliang jong ke Parma bat diamond. Ulaong ba day na kani ba ka jinge day jong ke India bat ke Russia Far East kalanang kiu syaprang ha ki benta prepare. Umudi ulaong ru bambenta kani kerukom trikam kala kelalong kum uri shot uba kongsan ha ka jinge te parlok ha pedeng keri India bat Russia. मैरीटाइम कॉरिडोर की या नॉर्दर्न सी रूट की भविष्य में कनेक्टिविटी हमारे संबंधों के विकास में Menteri Ketenat Yadari Rajnath Singh bat Menteri Ketenat ki kambari Dr. S. Jaishankar kinselet syakari Japan ka benta ka India Japan 2+2 ministerial meeting ka baar nado menta kasngi ha kini ka jinglet ngo ka besau sngi kini ki menteri kin sa penlong ya ka jingelang jong ki menteri Yadari bat ki menteri ki kambari jong kari Japan. Ya ka jinge te lok hapedeng kari India bat Japan ha ka jinge day hapedeng jongki bat ka pertehi baro ko we ka mi na ka jinge samar keliang hikimat jong ka jingsen syar pat ba ka jinglat lut bat ka jing burom ya ka ain ka kanun ha ka ni ka jingle jengo kinong mi kmat jong baro artli kiri kin saya sat shu alor ki we de ki benta ki ba on sedang temai ban pen klan shu ya ka jinge te lok hapedeng jong kini ki artli kiri. Menteri Rang Bak Kejelau Konrad K. Sangma ne kasngi ula pli perdaya ka Mauring Keneng CHC haringkat ka jingedon lang jong usembut Menteri Rang Bak Kejelau iba Prestun Tensong. Menteri Ketenat Kekot Kakia Kejelau James P.K. Sangma MLA Kathan iba Penyat Sings Im bat usordar jong kasnong Mauring Keneng iba Peter J. Lawai. Kani kalalong ka jing ang nuot ka balas lemha jo kinong song ka Mauring Keneng block man kintiw ko dania ka Mauring Keneng PHC Shaka Community Health Center. Haka Twitter Konrad K. Sangma ulaong baka ni ka jing kintiw kerdan kan pentik na ya ka jing ajing sumar ka bajantam na ka benta kinong song bat ula IT kani ka CHC sya kinong song jong ka Mauring Keneng block. Ka Hill State People's Democratic Party hinin kasi kalapin benaya ka rajong ka ban penyakuni iba sanjit kensai Shangrit kum ukertong kaseng na Nongstan constituency na kabenta ka election ka bansalong hosnem arhajar arpulai. Habak range kala patay kubor President jong ka HSPDP iba KP Pangyang ilaong bahaduk menta la dap ban penbenay ki kerteng jong ki shipongut ki kertong. Ilaong bakaseng kan sala ban penbenaya ka thup kerteng ka bapura jong ki kertong haswa jong banay Risau la ni naiwing. Uni unong ya lambat MLA barim kaseng HSPDP unsay kun ya ki election ka bansalong haus nem arhajar arpulai na rambrai jerngam. Iba Pangyang ila pentip susu bakaseng kan sa pelat ya ki matre kam jong kaseng hakatayaw beningkong jong ubnay Risau.
Ka Giantia Network Society ka balaseng haus nam 8,000 khat khandai da ki sangut ki shi parlok da ka jing thmu ban kintiu ke rukom im jo ginong rep hagi than nong kindong. Dangshen ke lapan long ke jing ai jing hikai halor ka seed storage and seed management ha mu pliang community hall. Ka jing thmu bokong san jong ka ni ka jing ai jing hikai ka long ban teng so thu ke nong rep hasnong bat kum no ban bu ki sembai bat ban sami ki dawai biopesticide she ki nong yo benta. Ukong san ha kani program udai uba dealing do ubalong ru MDC jong ka shipo minsngat. Apa ajeng keren ha kani program uba leng do lo ong ba ka long ka badong kam ban bu bhai ki sembai bat ban rep klem da pendon kam ki dawai. Ha ka bakut jong kani ka jing ai jing hikai la sami ki sembai bat ki biopesticide shaki nong yo mentoy da ka GNS. Trong nhóm phí với cắm chỗ lại cắm để sam của con sam to cắm muốn vô rep hay để yêu com iwa lại na kita ki đầu vai mo ki wa hako yi puchna hay để ki spot lại da ki tiar kita ki lene kita ki mar yo em pernah po chnong nhóm phí kom kta ya ichat ikia yong ihi ki brule. Ha ka jing rakhe ka azadi ka amrit mahotsav ha ka rukom ka bete lapan long ya ka jingele kai maitri volleyball hapteng ka tanat sipai border security force but ka border guard Bangladesh hajan ka BSF outpost Bahadur 28 BSF hapo ka southwest Garo Hills district banwan ra ya ka jingede padlock hapdeng kini artili ki tanat sipai jong ka riba marjan ya ka jingele kai lapan long da ka jing thmu banwan ra ka jing bha bat ka jing pen ya khun ka bas pen sngo tanat kumbasan sepak ngut kinong song snong jong ki jaka kaput ki lawan ban sakhi bat ban kin hoi na ka benta ki kun hon ya le kai baro arliang kinong song snong ki lapen pau ke jing sngo tanat bat ki laya ro ek kini ki tanat sipai kaput jong baro arli kiri na ka benta ka jing wan ra ke jing sngo jan jing sngo parlok ki jaka kaput u Inderjit Singh Rana u IG jong ka BSF Meghalaya u laong baka phang pedeng halor ka jing penlong ya ka ni ka jing la kai parlok ka long ban penrung ka jing sngo it ri bat ka jing et li ka we ha ka jing mut jing perkhat jong ki khon samla bat ru ban kentiu ka jong suk jong san ka bala don lupa ha pedeng ka tanat sipai BSF bat BGB minta pat ngi pe ka jing long jaman ka sui bedeng ha shilong ka jing shit ka long Arpusan 0.1 degree Celsius baka jing krat kalong khat pra degree Celsius ka jing ngam kau hau kalong prapu prana ka shispa med step ban riu pusan na ka shispa janmet kandon ka jing hap slap ha katu ka ni ki jaka sai sisian pat ngi pen ki mau phi be ni ku bor jingi pila ru ban pe live YouTube channel jong ka titi news shillong shopan poish ka bakut jong tup ku bor ni pe biang sai sien ni ki mat bakong san Ai jing kren Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi lingba jong ka video conferencing ha ka jing lang plenary session of Eastern Economic Forum ha Vladivostok, Russia. Onlet ishim benta Menteri Ketanat Liadari Rajnath Singh but Menteri Ketanat ki kambari SJ Shankar ha ka jing lang India Japan 2+2 ministerial sha Japan. Leperda Menteri Rang Bak Jelau Konrad ke Sangma ya ka mau ringkeneng CHC. Bat pinbena ka seng HSPDP ya ka kerteng jong usanjit kinsai shangrit kumui kertong ka seng ubanya kunna nong ston constituency ha ke election ka bansalong house nem 8,000 akulai. Ti perlok ka tugla pois ka bukut jong ka tu ku borjing menta ka janmen haru bin di shembe ambe pila shai ka singi ku blai pi paro